kumshi benta ban penlong ye ki khna ban penmelin ban chim benta ha ki jingele kai ba pher nalor ka jinghi kai school ka baman kasngi ka school ban budai upper primary school kala penlong ye ka annual sports meet ka bala penlong nadu ka khatphra tarik risau araja arpholai bat ka bala penkut menta kasngi ka arpho tarik risau araja arpholai ye ka bala penlong ha ka modern sport and cultural club ban budai ribhoi district ya ka negasngi penkut ya ka annual sports meet lawan ban penkut da usamla rangba Marcus Martin president HNYF Northern Region uba Adelbert Nongrum secretary ka HNYF Northern Region haka jingya don rengkat uba Prosper Shadap rangba shnong ban budai ka kong Shalariti Rani headmistress upper primary ban budai school ki isi jong ka school ki seng samla shnong ban budai ki nong hikai ki pajba lem ki khna school bat ki wei de hakine ki laitsngi jongka jingra khe ki khana school ki la shimbentaru hagi sport bakantup nadu ka indoor game bat ka outdoor game bat haka sngi ka bakut la yo ru ban sam ki khusnam shaki khana school ki bala job haki jingshim benta jongki bapher nakaliang uba Marcus Martin president HNYF Northern Region ula kuntu kanphong ya ki khna baki dei bantri shitom haki jingpule ki jongki bat nalor ki jingsnang ki kmi ki kpa jongki khnang bakin kiu haki liang baro namar khlam ka jingnang ka jingstat bat ka kor ka burom ka sap ka ba phidon ka long le no e Shushu nakaliang uba Marcus Martin kum kadak ka jingkershan lem shaka school namar ka nek school kadang duna bha haki babun ki benta kumta ula noru ya ka senyang da ka kor pensawa banlong kumshi benta ka jingyarap ya ka school ya ka bakandang la ban ai ka jing shakri bat ka jinghikai babha shaki khana pule jong ka nek school ban petilenti phi ki khon ki bodan hangne hapo madan benta kalong ki kemi haying ki kpa gidon haying kin hikai phi banim ya ka akor ke burom ban hikai phi ikak ten ke thlek ban adkar ban burom ya ki balahe bat ki balasan ki kemi ki kpa ki badon haying asam ki bakha bapun phi kipe epi nongding bapin poi shaka school bapin yo jing pule pinyo jing hikai bapin mat anda phi larangba yo so ubathyang bat pilai school pinlap bahang tei kisomsa kita ki bangiong kinong hikai baar nagi kemi ki kpa ki bodon hapo school ki jongpi kine ki bodon hangne ki no hikai ki jongpi ki ba laidon berpi nadu arja khatra ngathrai ki kin kham khia banya ki kmi pa jongpi ki bodon haying ban petilenti pi kumlo ba phinyai hakata gelenti kawa pin champang hagan ka perthai ku jungi ayu ngi dibenle samla ki hebaret ki palayo pediang ya ki medal pilayo pediang ya ki certificate kaba pilawan Banyar hangne badan pipini sisa pilong sisa ita ki semla kentai bacenrang ki hebarit kentai bacenrang pidon sisa ya kata ke jistat pidon sisa ya kata ke por perkhat pisngap bat pisa askor ya ke jikai kino hikai jumpi nang tin school na classroom jumpi kumno ba pin ya Peni ya kasap kapong jumpi, berpeni ya kata ka bor ke jumpi, kum berpidon berpiterang, habis berpibat yau kulom, hagakti kumta pipene lagi bor, pipene lagi kawa, hangne hamadang ro. Kanuksa, namun benong ipi, ki samla, bat ki hab ki berit kenthe bercenrang. What mod
Bagi kami jumpi kinong bi collection school ban sulitia but kenmau haba village school kinong hikai ki jumpi kinamong epi lehi yagori penle haba ki peni ya kabenta kaba hakmat do kaba bini pencem ya ki benta kum ki kena school ki ben pralenti ya kajing em jumpi ki ben pralenti ya kajing nang jistat kidai maki kita kinong tebe ya kasyarak kajing syai jong kajing dum one more bagi no hikai ki jumpi ladah pitam snem pi kinsok bentia bendam tidak bersap iki katum kajing hikai kabaki IAP namar ba kishim bagne kadai ka kamram ko juki but pide bersap seneng yakin hikai ki jumpi namar gane kata kadai ka thamai jong kajing sta ka jumpi ko mi kana school ya gaba ila pelong ya gane ka spot nakaway ka slam syakaway ka slam bat ka long ro kumno ban ai kata ka jinghikai na kamta ka jongpi kum ki khna school ngangit ba ka jing pelong ka jongpi ya kane ka spot ya kine ki item ki ba pher kane ka spot ka long kum ka jinghikai na kamta ka jongpi bat ro kayaram na kamta ka kwet ka khia ka jongpi kairap na kabenta kijungmut kijung perkhat ka jongpi haba pilong kum ki khna school ngangej ba kadon kam na kabenta ka spot na kabenta kumno banya im sngi na ka wei ka por sa ka wei pan ku iba ka spot kam theu tang bang i pelong ha ka school gijongi henry kairap ru na kabenta ki jongpi ki khna school ba pinang kiu nakaway ka kerdan sa kaway pan namar kata kaya rap na kamta ka jongpi kum ki khna school ngai scam ba kumba pila trang pila angnut na ka benta ban sim benta ha ki sport ki ba pher na kaway ka por sa kaway pan ka juyarap na ka benta ka jongpi kum ki khna school From boys side, first prize goes to Kalumlang Shadab from Yellow House. Second prize goes to Meban Shanbha Shadab from Yellow House, and third prize goes to Balatin Saimangal from Red House. Then best